Mynta ngan ot bniat ïa kine ki khun sniang da. Next day. Dei ine not. Ki don tu ki ba shna ïa company ruh ki ba ot bniat. Ki heh palat. Te da ot da kitu jingkhap tyrsim long hi, tangba ka bym por ban ot. Em kam ban ot. Tu la dep. Ini bniat ini api. Naneng pok. Yang shuwa. Dah, dah. Dah, dah. Dah, dah, dah. Ya. Ya. Dah, dah, dah. Balei donkam bniat, em pyni phi ma. Batai khyndiat. Na kaei ka daw ngi donkam ban ot bniat. Dei kane. Haba don bad ki bniat, kine khun sniang ki dait ïa kmie ne. Tu ki mong kane. Te ba ka kmie ruh kan ym ai buiñ than ïa kine ki khun. Te haba ki duna ka ai buiñ ka rukom heh jong kine ruh kan slem. Te ban lait na kata ngi donkam ban ot ki bniat khnang ba kan ym jingthut ïa ka kmie. Ïa ki khun ruh ha kano rukom ba lada don ki bniat kum ine, phi i kine khyndiat ine dia bynta ine. Phi i ba saw kine ba ki ïa kine. Lamba tu bniat ki dei shane te ki mong kane ka lain ne. Kane ka jaka ne. Ka jingïohnong ka long ta ba lada ngi ot bniat ki khun ki kloi ban heh namar ba ka kmie ka ai jingbuiñ bha ïa ki. Te sngewthuh ïa ka kmie ruh ha kano rukom ba lada mynta ka don bad ki bniat ma. Ka mong shane. Kine ki, hei. Yang shuwa, tu, yang shuwa, yang shuwa, yang shuwa. Shuwa, shuwa, tu. Tu, khreh ba wan shane. Lada mong lane, kaba mynta to kan ka lah ban shah mo second, lada ka kha biang sa shisien kane, kam nym ai jingbuiñ than kumba ai mynta. Mar ka la sngewthuh ba kan sa pang, ka ïaleh ban buhrieh. Hooid ki khun kin ym ïap mo tang ba ka slem ban heh kine. Ki slem ban kiew ka jingheh jong ki khun. Sa kawei, u sopet. Une u sopet. Mynshuwa nga shad ot u. Nga ïeh kumbo, katto eh, 2 inshi eh. Hynrei mynta ngam ju ot shuh u nga haba kha ka sniang kumto. Nga ïeh beit jrong. Te kaei kaba long ba nga ïeh kumta khnang ba ni khun. Hei tu sopet dei ba jrong haduh 1 phut shiteng dang don jingjrong. Te i don i snam hatu, dang don i duka snam kein, lada ngi ot pynlyngkot i. Te ka mut katu ka snam hatu ka la sep ei kai noh. Te haba ngi ïeh kumtu, kane ka met jong ni khun sniang ka tan biang i duka snam ba don hatu sopet. Ka leit biang sha kane, sha dei ki khun sniang. Ba leit phai biang ka snam sha kine khun sniang. Ka mut kin sait, kin khlaiñ kine ki khun sniang. Te ngi lait ruh ban ai iron ïa ki. Lada ngi ot kumtu lyngkot te ngi donkam ban ai iron ïa ki. Mo. Te Te sa kawei ruh long kaba husiar, ïa ki injection hi da long kaba lah ïaleh ban kiar. Wat da iron ne u no no ruh. Namar kitu hi bunsien ki side effect. Ki don ki side effect jong ki. Kiba lah ban shna laiphew jait laiphew rukom. Te ban beh ba kin heh kloi hi. Te nga leh kumta. Te ine i tdong ruh. Kaei ka jingmyntoi lada ngi ot tdong. Haba ngi ot tdong hangne katne. Ïa kumba shisha ei. Kine ki sniang ka long kumno ki pyllun. Ki nym jrong. Ïa ki fattening ki biang bha ita ban ot tdong. Te ki sngaid pyllun beit da peit ïa ka mar de itynnad. Nga rah sha market em tu. Ki ïa kane ka mar namar ba ot tdong ka met jong ki ki long kot, ki long pyllun. Te kawei pat de ïa ki breeding kaba pyngkha ngim dei ban ot ïa kine ki tdong. Namar une u tdong u don ka jingïada ïa kine ki kmie, ïa ki sniang. Shu buh kum i kynthei, kynthei lyngba une u tdong ki beh ryntih ïa ka heat, ban wan heat. Lada ngi ot ïa une u tdong ka mut ka heat jong ka kam da thikna bha ka rukom wan heat jong ka namar kam ïoh ban pynkhih ïa une u tdong. Te tang katta hi, da dang don ei ei sa lah phi lah ban comment. Khublei shibun.